Halo paralog. Nawan raja pia kana kapor ya ka Cockroach Janta Party kaseng political party nyang kalau kabalami hagini ki kendesni hakabakala sa priang hapo social media hapo karin dia hakau parok kawai ke partai salensar hakabakane kaseng kala yo menta ya ki followers hado kad anyo million. Bat kala jantam Arsya ya ke followers jong kaseng BJP hapo Instagram ka barang don tang prapoin kendai million. Bat kala tamru ya ke followers jong kaseng kongres hapo Instagram ke barang don tang lai pon lai million. Perkan api. Kane kaseng kadang mi dang hakakat reu tarik ubnai ubasan usnem arajar arpun reu sansni menjua. Kala kini panglut yaki political party yaki followers hapo Instagram jongi political party ke balas dang yaki Instagram page nado palat kar arsneb menjua. Pins ngolengo. Yaka jing sapreng stat jong kane ka seng Cockroach Janta Party. Barmentang ya wale kadau balai kane ka seng ka sapreng ado kane ka spread ado kane kalong kumba por kading ulang yap hakapor telang lana hakapor hakapor basigas ni gini awak kadau kai kadau kabala pelong jangan ka seng Cockroach Janta Party bansa priang hadu kan les imat kadon kadau bantip ya kadau tenrai balai kan ka seng ka sapriang hadu kan hapo social media balai bon ki followers kadu kan hapo Instagram balai kala sapriang haman social media hapo Facebook hapo YouTube hapo WhatsApp bat kumjuru hapo Twitter kala sapriang hakat haman kesan social media kan ka seng dunia pai kai kadau tentang yes ngaban tipe kadau tenrai ba kading ni ka seng yes ngabi kan kading keren jong una Chief Justice jong kari India Usurya Khan hakakasan dari ubnai basan usnem arajara arfenreu skap. Their youngsters like cockroaches. They don't get any employment. They don't have any place in profession. Some of them become media. Some of them become social media. Some of them become RTI activists. Some of them become another activists, and they start attacking everyone. And you people file content producing because I go to not taking up the matter as if there are already parasites in society. You attack you people, you attack the system, and you want to join hands with them. Kane kajing keren jong Usurya Khan hapo yeng bisyar hapo udang syong bisyar kum nong bisyar jong ka Supreme Court kalawan ra ya kataka jing snudom jing bitar jong ki padba hakbo kari India baro kawai jong ki kon samla namar une Usurya Khan seulak ong lapan jasrim ya ki kon samla ki bom don kam don jam kum kita ki nyang kalau kiba lek belek kum kita ki media kiba lek belek kum kita ki so ki nong social media lek kita ki influencer kiba lek belek kum ki RTI aktivis kiba lek belek bat kiba ndai kiba khlem kam jam kiba atak lana kiba yar thma ya ka system ulah pun asriye me ki kon samla kiba khlem kam jam kum kita ki Cockroach bat kana kajing keren ben kajong kajing pejpo kajong kajing insol kajong ya kini ke kon samla ki baklam kam jam kum kita ki Cockroach kelawan ra kajing slow bitar jong ki kon samla hapo kari India bat paru ne ah bijidip ke ulas dang sendon da kani kaseng Cockroach Janta Party hakaba marsen ya sedang ya kani ke political party ya kani ke political front hapo social media hapo Instagram ki followers kila follow bersyai mangas ni ki udah ki san paulak reu paulak nyo paulak bar komita ter kumbalong hado ka bak nasna ya kana ka video kala bantam ro kan pendara pila pai kana ka video ka par nasna kana video ka followers kila pai hado kad nyo million ka bamut siklur nyo paulak tang hapo sansni ki followers kila poi kila keu hado kan kumbang la umne bakila dajan double ya ka jingyo followers jong ka seng BJP hapo Instagram kabadang yo tang prapon kendai million bat kala tam ya ka kongres kabla yo khalai pon lai million hapo Instagram ki followers mudon bala mudon ka bor kan pen iba kabor jong kita kisam la kabor jong kita ki
jen kinagi jenset yang kinagi konsamlah kiba mentah kan ka juk mentah kiba kilala ban pen viral ya kan ka seng ka jongki habaro ka wai gari India haba ka perthai salansar ki khubor ka leng ka perthai ki khubor ki satla ka perthai ki keren sepang kan ka seng ka janta kan ka cockroach janta party ban let's go pin lengo hiru bakan ka seng cockroach janta party kalapoi hadu ka jela Meghalaya hakabakan ka cockroach janta movement Meghalaya kalapoi hadu kan ka jela Meghalaya hakabakala don ka Facebook page hakala ka Instagram page kala don ka WhatsApp group ka bagala yasna na kamentakan ka seng cockroach janta party nyimtip ka kaban mi na kan ka jing don jong kan ka seng nyimtip na mar bakan ka seng la pe kita ki thong gi jong ka kalong ka ba i don kam kalong ka ba i koridor hadu kata-kata amar ka insu apa mentah dia kan ka thong jong kan ka seng mentang nya pai lengkot ya kan ka manifesto la ka jing thmo jong kan ka seng CJP la ka cockroach janta party hakabaka manifesto ka banang kong kalong ba ladaka neka CJP kawan hakabor Chief Justice Unum Yok Syuk ya ka Raja Sabha Sid Unum Yok Syuk Raja Sabha kum kata reward na kam ta ka jing thai ka jong ka baar kalong ba kada don kan kono ka board ka ba sya delete ka ba sya delete ka dai ka board ka ba sisya dai ka sya delete no haka election commission kamut une chief election commissioner uday ban sya kem hapok ka IUAPA namar ba ka jing sim no ya ka hok ban tabot kadai kata jing la bi an na kata ka kam reu khlau na ka kam terrorism ka kam reu khlau ka ba serkai ka balai dai ban ai san 100% ya kata ka resolution hak ying dorbar thau an hak mjuru hak kabinet hak hak kam minister kum ju san 100% ki kin thai klem da pemi issue extra ya ki sin ka basau kinaki barang khoi ki media houses kita ki nong ai khubor kiba ya sya ya ka government kiba ya sya ya ka sarkar jong umudi kita ki kodi media kinaki mod kiba lalong try ru da ambani lana da adani dai ban kan seno ya bar khoi ki license nang ta uno MLA lana UMP uba ped na kawai ka seng sya kawai pan onom sya syu ban yala election na kamenta arphus nem la neba un don kano ka office na kamenta kabaya de bat ki pat ba na kamenta arphus nem tekine ki kita ki manifesto jong kaneka seng menta pan ki ped mano bala ban jon ha kaneka seng kaneka cockroach janta party kabanongkong unemployed kamot ubom don kam don jam lazy kamot uba jaitu la ban long jaitu hakam physically ka ba ngwa kamet nrei ka jabeng ka trekam chronicle li online kamot bala online be parat khan be kenta ka sisngi but can run professionally kamot la ban sna content as long as content is sharp kamot la da la ban sna content ka balong ka ba sisya ka ba don ka pon kan la kalong kam na kurum ka ba la da ka dai ka ba sisya ka dai hi ka ba don kam te kita ki ba ki dai ki ba la ban long kita ki membar kan ka cockroach janta party te paralo kumbangala ong mene ba lesi kalong ka was ngolengo ba kaseng kaneka seng ko balasna hapo social media bat bladon ro ka website ka ba phila ban join online ro kaneka seng ladon haka hapo ka Instagram kadon ka link hapo ka Instagram hapo ka kerteng jong ka kerteng jong kaneka cockroach janta party kadon ka link ka ba phila ban lej haka ba phila ban join kaneka party kaneka cockroach janta party kala don ka link kadon ka website to phila ban link phila ban join kaneka party ban ramdon ba poi perkhat ba kaneka seng kan shu spring kum kita ki ding kum katakan ding kaba sapriang ha ulang ya ba ka por em la ni ha ka por tlang dan kalian ka jonga kan am da bon kiten syu tangkat nehi bisa kenduk pad ha ka wai pad ka video kan boy ka link jonga ka Instagram page cockroach janta party hapok ka comment section jonga ka video ha ka ba phila ban page la phila ban follow la da pi dai ka wa ban join ka party ru phila ban join ba ka to ka link ka dan hapok jonga ka kerteng cockroach janta party ka dan ka link ka ba phila ban join ru hapo jong kane ka cockroach janta party. Kita ada ni siam dia ka wai pat ka video ngai kublai fi baro kublai sibon.